Ka seng HANM West Khasi Hills District lyngba u President u Bah Gabriel Sohlang ka la ïoh ban pynskhem bad pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka HANM Mawshynrut Circle, ha kaba u Bah Biningstar Lyngdoh u la shah jied kum u President, u Bah Rahborlang Marthong Vice President, Bah Novel Nongphud Secretary bad kiwei kiwei de. Ïa katei ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka HANM Mawshynrut Circle la ïoh ban pynlong mynta ka sngi ka 26 tarik u Risaw ha Riangdo, ha ryngkat ka jingdon lang ruh ki dkhot bad nongkitkam jong ka HANM West Khasi Hills District bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng. Ngi ki khun dap shynrang ka ri. Ngin trei shitom, ngin trei shitrhem. Na ka mynsiem kaba khia. Mynsiem jingsngewrit. Na ka mynsiem jingkynram. Bad ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa la ka jaitbynriew khlem kynran dien lyngba ka seng HANM. Bad ngi da smai naduh ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri khnang ba ngin lah ban law noh ki soh kyrdoh ba teh la khum ïa ka ri ba ïeit eh jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad u la jrong, un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta ngin long ki atiar khlaiñ bad ki paia ba skhem jaitbynriew na ka bynta ban ïada ïa u kur u sam, riti ka dustur bad ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Khasi ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri ba nga ïeit, u barim u baja, ki tymmen mynhyndai, la ngam ïohi shuh jingkynmaw ïa ki ka long duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka ri. Ngin kiew sha khlieh sha phrang ngin mih, ym pynlong jingstad ngin ïai dih. Salat na phang. Salat na phang. Salat na phang. Im slem. Im slem. Im slem. Uwei u riewstad jong ka ri Amerika, u riewpawnam John F Kennedy u ong ïa kane ka ktien. Wat ong aïu ka ri kan leh na ka bynta jong phi. Hynrei phi dei ban ong aïu nga dei ban leh na ka bynta jong ka ri. Ask not what the country will be going to do for you, but ask what I will be going to do for my country. Kine ki ktien jong une u riewstad, riewpyrkhat ba dei President barim jong ka ri Amerika u la pynmih ïa kine ki ktien. Bad nga lah ban ong ïa phi, dei lyngba kine ki ktien jong une u riewkhraw mo, ka sa pynlong ïa nga, ka pynlong ïa nga ba ngan ïai trei ha ka imlang sahlang. Mo. Lada ma nga ma phi ngim trei, te mano kein ban trei? Kane ka jingkylli ngi dei ban buh ha lade. Mo. Ka HANM ka mih pyrthei namar ka jinglong synjor jong ka ri Khasi kaba ïeit eh jong ngi. Haba ngi peit sha, haba ïadei bad u pud u sam, mo, ngi la shah khlun. U pud u sam jong ngi ngi la shah khlun. Namar balei? Namar ngin kynnoh ïa nangta. Haba kine ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la pdiang ïa kata ka jylla, hynrei ngi ïoh ka jylla kaba khlem pud khlem sam. Mo? Haei kin khie mynta, haei kin dawa mynta, haei kin ong mynta ba kane ka jaka ka dei jaka jong ngi. Khlem ki jingpynshisha. Te ka long kaba eh, mo? Khamtam lei ha khmat jong ka aiñ, ka long kaba eh. Ngi kwah mynta ba ngin long trai ïa ka jaka. Ngi kwah ban long trai mynta ïa ka khyndew ka shyiap. Ngam tip, katne ki seng bhalang ngi don, mo? Ki seng bhalang mynta ki la roi palat hapoh Meghalaya. Ngam tip katno ngut, katno tylli ki seng bhalang kiba ïeng shisha na bynta ka nongrim. Ngi don ki program leh jingai isynei ha kine ki sngi kiba la dep. Ngi ïasei para ma ngi, mo Bah Vice, kum Vice President, ngi ïasei para ma ngi. Dang shen hangtei hapoh Umiam ngi dang wan ai jingïarap ïa uwei u briew ba la shitom la 3 snem. Mo. Te para samla, ka point kaba nga kwah ban ong ïa phi hangne ka long ba to ngin ïatrei da ka mynsiem. Phi mynta phin sa shah pynskhem. Mo, nga ong ïa phi, nga maham lypa ïa phi ba ka jingwan bun seng jong ngi ka dei ban trei na ka bynta ka imlang sahlang. Ym ka jingmyntoi shimet, ka jingmyntoi ïano re. Nga tip bun ki briew hangne ha Meghalaya jong ngi ki la peit ïa ki seng bhalang kum kita ki seng bamlang. Nga tharai phi la ïohi ïa ki social media mynta mo. Ki ong beit ba kim dei shuh ki seng bhalang, hynrei ki dei kita ki seng bamlang. Sniew lang ki ong. Te ai ba kane ka kyntien na ki nongshong shnong jong Meghalaya kam dei ban mih shuh nangne shuh. Ka jingleh jong kita to kane ki seng bhalang lehse ka pynkup lang ïa ngi ruh ka HANM mo ba ngi dei kiwei na pdeng jong kita ki nongbamlang.